Kublai parok baro mentak kadai kesin ke balai bangan le blogs video ma te ngamdan ban pen I phi ne ban ong ma re nga shukwa ban le blogs phi ban yak keren ka ai ya comments kai ma te menta ngan shu pen I tang ka jaka shane ma ba kadai ka jaka ka ba itnat te pe parlok ne ka jaka shane ka ba itnat ba pe kisun benyang ma wala kadai ka jaka ka badang shna ma kempat dia bersane hang ne ki kin shna ka yeng la ne ki jaka snge kali tiangin ya pe pas te hang ne kalong kum ka wiu hakane ka shnong ma la ban I bun teli shnong na ne na jaka pe stay ba itnat ba ne ka he ba ma ne madan tempat dia berban shna pe kate kadai kadam ma kadam nong mahir kate ke shate kedon kesnong nong mahir kesnong kedon stay ba kane kadai kadam kita stay ki kilo ma ba itnat ba kita hanto de jaka trei ma jika trei jungi ba stay ba itnat ba kalong kabun ding ba sne de ka jaka ka babun ding ba kalong jerngam ba baru kawe kesnong ma baik sate salum ba itnat ba la da pidon ka kamera ka babiang da shendur kamut kalong stay ba dai katai ka snong stay ma katai bali ang tai ki yeng tai ka snong kala kham he katai stay kadai ka snong khat nhiều ki ong kadai ka snong khat nhiều katai kilom ki ba bunding bunsik ha te parlo kan ka video ngakwa rupan kintu ya phi ba kitu ki badai ki youtuber ki badang rit kumanga ma akwa ban ong ba to ya kiu sprang ya ka jingle youtuber phi ba phinlong ki ba success ma nama akwa ban ong ka ta na mar nga ale youtube la kham slam re ta ki jing bakla ki babun ba ki bangale takadaw ngamla ban yo la ne ban yo jingmitoy da kan ka youtuber mo te ngakwa ban ong ya phi ki parlok ba but ya kan ka kindon mo namar menta la kala ka youtube polisi te let's say phile kano ka blogs video la ne kino video phla ban yo ya reuse content kamut phimla ban yo na po ka youtube namar barabor ka youtube reuse content ma ka kam yathu ya phi la ne company ba phi don reuse hakata ka video ndre kasu ai direct ba phi reuse content phia ban re apply biang ya ka monetize phi da phi apply ru phia ban re apply biang shu lada ki video jumpi ki don reuse content namar ke kita ki reuse content mut phi pendon kam kino ki short clip na ki video la ne ki music ma copyright pat ka sub ha mon mar kapan ba copyright claim la ne copyright strike ma ka video jumpi phla ban remove ya ka tu ka sound la ne ka music ba phi yo
berpihak copyright. Henry ka reuse content pemla bantip. Bakane ka de reuse content ne kam de pemla bantip de lada pikwa ban china YouTube em pila ban shim ki music lane ki noki sound nampo ka YouTube library khnang ba phinlong ki ba success banlong ki YouTuber mo tela dadon kino jingkeli pila hiban keli namar ngala wat banyak bahas phang kini YouTube tementa ngan pen i bhai phi ka sinong khat nhiều mo tang te ka de ka sinong khat nhiều tola bun hi kieng te to ka de ka sinong khat nhiều sha du ste ki lak ham bun kieng ne sinong khat nhiều ki don ki khasi ki don ru ki nepali mo nara mekhalia jongi tang sane cha jakari bhoi ngam tip ba ki bun bha ki nepali ngam tip na ka dao de paki pediang bhai ki nepali ngam tip te hakan ka video ngan chu pen kut tang komne hi te spang kita curious content phila ban ya comment mo bangan pen mi video biang bangan batai ba kumno phio ya curious content lane mla ban monetize lane kumno phin re apply biang ya ka monetize mo ya kitu ki YouTuber ki badang ret kumanga phila ban ya comment bangan sna video te kan ka video ngan shu pen kut no hi tang komta te ki jika ki bangala pen i mane te ste ka de ki dam site nong mahir